Lada pide nongseng kam ryngkat ki jingthrang bat donkam jingiarap haga kam lade ke sorkar Meghalaya ke plie kalat pynurlong lyngba ke Chief Ministers E-Championship Challenge kabalai. Ke Chief Ministers E-Championship Challenge kabalai ka don ban kersan yaki nongsong snong jong ke jilla ki badon ke jingmut baper bat bakerpang ban penyat chakmat yaki kamla jong. Kaya rap yak hakino kino ki jinge ki bakia kendo ha kabaya day ban penyat bat penkiu ya ka kam jongki da kaba ka ailat yaki bani bynta ha ka program ka ba khandai bnai bala penyat da ka prime ka ba ki khot ka prime incubation Kisan pongun ki nongseng kam ki ban sya jin kin yo ya ka jing mentoi kum ka gran na ka bynta ka kam ki training ka jingiarap ha ka liang ka pisa jing penyat yo ya ki mar ki mata ki kamera trikam bumdan kam ban siu bat ki we ki ba bit ban Thep ne apply ya ka de ka challenge ki de ban lok ki nongsong snong jong ka jilla Meghalaya bat ru ki badan ya ka kam la jong ha ka ne ka jilla ki de ban pen I ya ka jingmi jong ki na ka kam ba ki tray bat ki kam ki jong ki de ban long ki ba kam pair bat ki ba kam kerpang ngade iwe ne ki nongseng kam la jong bat ngadan bynta ha ka cohort ka ba ar jong ka prime pila banyashim bynta bat ka Chief Minister E-Championship Challenge ka balai ka application jong kane kan kod ha ka khatsan tarik bnai Nailar arpo ar Let's check out www.primemeghalaya.com/cmecc. Prime kasin jam ka baningkong haka jilla Meghalaya ka kapuk siar na ka bynta ki nongseng kam lade.